Sa sinpat haga kerteng unang primi Jesus Christ. Bolong try ubay jungi ubala kring yangi. Kumbaw laong sisin suaban lek no na ni kepertai ong. On dalakan tiu yanga. Ngan ring ya gibreu syalade. Ngai ngu iblay bang gidon haga ni kepor. Bang ngai try ula ring yangi ula kring yangi. Nyarwai kejing ruai basis pa andru punyo. Kejing ruai basis pa andru punyo. Kabang kumne sis pa andru punyo. Kumno pipan itanat. Jekjing ikai kipakhoy. Pi im ne em balukan rat. Pi yai lenti bulayai. Kapernai ne em kejing im. Kapa pi im man lagasngi. Lara pi im pan itanat. Kamen sim jong pi kan pernai. Dagi jing deng ba itanat kipa pila yo no try jing syai na beneng kan tu ya pi silenter kalenti jong pi ka jing ruai ba sispa andru ponyo hadim lakut kan jing ruai nga kerpat iba es elion soy in skoba ban pengentang ge jing syeki jong ida ba pulin ke ting ke jong play bad ba pengentang ge jing duai tunia lang i ruai ge jing ruai sispa andru ponyo. Kumno pipan itanat ya kijing hikay ibaku hiim ne em at lukan ran hiyat lenti bulayan
hasiwagi mi pendam hagin wai nginya puli tukan ni nak tin kajong play kamarang syam nak kitab jong Jeremia kan nong kan nyo kan khot ka ba nyo ba fra tin ki ong kum ni sok utau breu ba shania hau trai badu ba shania jong u long trai na bon long kum ding la thong hajan ki badu ba por ya lagi thet hajan ka wa ba unam sep teng habawan ka jing shit hendak slai jong u kan long jerngam bagas nem barang khiang onam sumakuslai lemni onam pep ban sesro nila puli nak tin yung blai sungina pendem haga jing duai au blai buk pa jing yu pham neng indap tak nya sungu ya mekan rat ba ja jinga nama kijing kijing snake ki chome ki mengla hadu kat salta ini tra jisma men bangila long kinung pop men long ki priu ki bejot bat parem rei kan rat ba ja ngi aingu ya mi aplay nang ki chome mela fire jong khon ma kharang wa jis kris ban man sai Mawani man sayap nam ta jongi nginung pop ke berjot program. Madai dengan jing yap yap ke jong me try ba jisu ba ngilong kom ni ngilong try nya. Ngilong kita ke jing haung ke sama ngilong khon ke jong me la penyesuk yang ibat me aplay. Lema ke jing yap jong try jisu hal ka ni fna. Haul sat ke pop ke jing try jisu ba. Try ba jang yewan ha yang kentang ke jume ha kan dia siap rat nya. Upai langu jong me kan rat ba jing au das liang hir sang hir. Habal poi ke dia sengi ba siap try. Kira kren ke gisam na try jisu nya. Nama gisleng atrai mas sakriami, gisleng atrai man sakriami mas ngap ya kaksinga jume, bangin juai mas saskor jume, juru ban azkam jume atrai jisunya, bangin ko akhir bangin kren hangi atrai jisunya, nisno kasul jume mai pasi hangi atrai jisunya, nama gisleng jume atrai jisunya labangan pau khamat jume atrai, nalani hingam don hok ai nyimlong atrai jisunya, hendak jing gisleng jume ka kraw har kata tam yang atrai jisunya, yarap yang atrai cuma pulik singa jume atrai, bangin shani hame atrai, deta mameu lay kraw dum bor bangin, don chu hang no bangin shani atrai. Yin masuk ke par ke jingai kingi herengel ngai hakas nam me jisu no pni ngi bat hame play crowd up ni snai trajinga ni senet li hame trai dinga langi kendu ke jingai jikus lai nim don ni septing langi ikit ma ka percai ke jang nim septing lawan ke jing pang istom rong nim septing trai jisunya namang seni hame play no bor crowd ubla kular banom ino yang ya trai jisunya lala jiakat bajia ngitip skam trai jisunya milakot yang ya trai nan ka percai ke jot basnu milakot yang ya try Yesu ina ka sai badap tang yung sala mo king pang nga henre try Yesu am lakot ni lawan hak mat me try Yesu nga de mar ma lakot ngi we tang John han nga sing try Yesu nga ni e me try Yesu nga kita ko ban sakri me try Yesu nga de ka dunut ngi baro ko makti me ong ngin e jo blay buk pa jo me ka dunut baro de jing la baro ka boro ni e me kan rat bi de ka bor ngi baro de jing la jing ngo de ka dunut ngi baro kan rat bi jo nga na mga try Yesu ba ngi skam ngim shifting try Yesu nga harawan ki jing khiang wan jirang tengkong keman jung aki ngisem ni berat hame atrai jisu wan jipang islam ngisip skama me pen kia jipang islam ni wan ke jingker ju ke jing bambiang ha ke yo ko ni skama men ino engi trai ko maksud me fular trai sengip ke usam la kelam kerdu jung bam hari bregu jung me khon jung me kelam kerdu jung bam me psa me pendap engi trai me ayangi jing kam jing mahal kas ngi trai jisu hangane por ranga 2 6 tahun jung me pastor insab e jungi sayo jaban sam ke jung me ban ai ke jing kai ke tin ai mu jumi gar khui ngi wei pui krat bai junga bingino mithlin ka yeng tang jumi heren scam ki kren yung sakri jumi trai ki jeng slok ki jeng hekai ki yo ban chongsa haringi namaga chen jumi ka dai ki subni kalong ka bathiang hadu kata im jumi trai ka chen jumi kalong bang ata jisu ka chen jumi kalong ternem pun pai jungi e bam susu ki bam saskor bam kala bang ki bam kalamut ka chen jumi ka jut bam klanjang ki basbat ki basubor mengila mas sakri yamin ngilong klan mas sakri yamin trai jisu ngi di ni ka jeng sakri jumi hami atrai jisu timur ke jumi sang timur jumi trai hang skam kanrat bai jinga blastas kol sngap yikin duai kerpat ke jumi namai kini perang panggil dia makar tagi mu Yesu namim suspa bai je jingi mantap berkata amin. Kita uturan gerkhui ke jing pule beri ke jing duai beri ke jing pengentang ini ke por ke jongi ke jing ruai ke bangin dia peteng pat kalong naga jingruai syam sim ka ba lai spa nyo pho nyo ke jingruai ka ba lai spa nyo pho nyo ke ni ke jingruai ka ba dei ka jingruai ka bang i ban ruai na pedeng ke jingruai ka bang ruai spang ka snam ke jong Jesus Christ para bengit ke dei ka por yang i bangin yo ban
Rajam kali ke poringi bangin ra ili jongki donut bagi surgi jongi bangin rai ban mane yo namar bau blei don hapdeng jongi hagani ke por. Pada pedeng jongki ke konteks jongki jiu ki kondisal mandai ro. Unorai sam wong kumne ha ke sam ba arfu ar kat khot ke balai wong. U blei u shong hagi jing ro jong Israel. Ke New King James Version jong God's inherit the praises of Israel. Kata kamu ublei ukwa hadu kata-kata ini bangin yo ban dia mane yo ban dia ruai ban roi ke kerteng jo da kanodut baro tong ni yang lang ye ruai ni jing ruai. Trai yo bagar khu yang ni. Daging itu wanya lapor lapan yang terbentuk bayang ulang haying iban kan bagi angel biar iklen sauno kaget utran ajing ika wadana agas namla tidyana jing ayela prinyana akashane utran ulasanya ijin umnyang batman putih pasyau batu yang mengarah aktif baca bongla batai bensim jong kipen trai ajing iklan panjangan akas namla tidyana jing ayela prinyana akashane utran ukdona kulas namar jongna ushan lalenya ulaku lapen pompan siacha ngamtipui ayu hala kami ushan namar jongna ajing iklan wadana akas namla tidyana jing ayela prinyana akashane utran Ashon Asir Nildong Ajing Shaiba Pernah Naso Jing Itongla Batai Mas Ngau Kambiang Wong Jir Kunru Ya Ubanya Roban Aimu ajing iklan wadyana akas namla tidyana jing ayela prinyana akashane utran kan baginan yakis nasko
Haleluya. Kaji jong Yesus Kristus kalawat yang ini kalau ring yang ini. Hagan iyo por ngangyak ngilewan lang. Baik kata kajing mut jing perkat jing ikalong mengiyo ban wan ya kaban yo ban yeshem badu. Kumala ong ipi mene baga tin blai kale thu sha yang ini. Mau blai udon dekat bat ngi. Jisu udon dekat bangi ong kumta. Gospel Matthias kalau nong ba khat phra phra phawong. Lada ar bat lai ngut ru pia seng haga kertenga hang tang alon kat bapi. Ngelewan lang hagani ko por ban don hagin kat gajong Yesus Kristus. Gidon bangi lawan lang hagani ko por ban don hagin kat gajong bulai. Ban don jiro kat hapo apdeng kejing syakri gajong men sim bak khu jong bulai. Bat nganget mangin mat kejing ker khu jong. Andang ngela mat ya ngela pediang ngela ai tilut met ban men sim. Ngela ruai de gedonut bar kejing sempang ini kejing ruai. Jing i lawat jinga. Ngai ini ko por ngin yo ban mat kejing kata ka jong. Ngi magini gisngi ke bakhado ke bagi sendan ki ong yo Jisu Gospel Matthias nomor pusawong ko try lanu ke kidak kisin jeung ke bakut kanja Jisu ong ya lagi jong ki sendan pin sayo sngo gi thma pin sngo ya gi jing bana jing gi thma ki jing ya le baganti bakum tar tar kat we gi jam ri we ba gi jam ri handre ki kentin jong Jisu ong kum ne ong handre wala ka long kum taro ka bakut kampat long. Para bengit haba ong kumta kamut bau Jisu ong ba kedang gong kerhai ke por ngi. Ngi ma ke por jong ka balang. Ngi ma ke por jong men sim bak hu jong blai. Bar ka sapoi ke por ba ka tin blai ka ong ba on swan ra on sarano e ka balang on sarano ngi ka balang. Kini ki kentin Jisu bo Ukraine yi jiu ka sadon ke por ke ba ki jiu ke sayok ban wat ye ka we pat. Ke ji alenti ke ba thamai ke ki hadin ba. Yesus Kristus ulawan ban syau no ingi kataga jingrong no go jongo te para bangai hene por ngi i bagi para bangai kelanang lek na go we ke por sa go we pat klempoi par khat la ino no yangi wala kamdei ke jingrong no ndrei kadi ke jing khot jongo ba kerki yangi we baro ban ngai la do Yesus man no sibet ban rong no ingi hakil o ling long nem ki balak loi para bangai ha bangi don han ngi je seng para bangai tungin the jongo do ke mesin ngi don ha ngi ko por bangi la ban ba urang ripen ni mengiru dei namar ba kejinga e kejungu kadang don bat ngi udang ripen im yengi udang penjalan yi gisngi jongi kenang ba nginang la ban pendep ya kata kathong ya kata ga jingkhot ke jong play blok khot ngi do khot ngi berobor mangilong ki ba penrit lada ka dengi keren spang jinga e ka kami kalong mangin pediang ya kata ga jinga e lada don kinong pediang ga jinga e kalong le no e ke jinga e ga kif boleh ai ngi kejing ai jong Yesus Kristus ini yo Yesus Kristus kadai ke kif ini kejing pen kia kadai ke kif ini kadai kejing ai subha ke jong blai kejing pelai ini ki ai ke bo ai ini kadai kejing ai subha ke jong blai te para bengai yang ni ko po tengini ai ngu yo unurai sam ka sam ba khandai pusan ke khot mri ong tungin ya walang ban bane ban dem hakejat jong utrai jengi uno ablang bro jengi tengin ya dua lang ni ko de ka ban sim baro kadai de ko por yangi bang ni ban ngap ri ka tin jom le sisipor nagi jing syakri bang ni ni pastor ba e jongi ngini duai ba ka tin jom le kan pen khu yangi ka tin nu le kan ka tin jongi kan ra yangi kan ai bor yangi kan pen khlan yangi mangin long kita ki bala pen khu ki long bala pen internet yele mangin yo ban syam ba nong pen mi Yesus Kristus para ngai bulan keren pada jengi ko por ini duai pengin ai ngoyo nam tiki e ke bero ko bha ke jim tong ye duai lang ke ko por haleluya ya ro ika kerteng ke jome atrai bha nga ai ngo ye me trai be nam tani ke step ke bako do ke mal khot ingi ko kunat pengin wan ha ke ying ke jome atrai bha kene de ko por pengin don hai jan jome ngi don ha ke jin kat ke jome atrai ngi don ha ke jing don kat ke jing tre ke jong men sim jome atrai bha ngi don ha ke ni ko por ko trai bha mangis liang ngi thrang ko trai ngi tip ko kunda bha mela ai e yangi mela ai yangi ke jing ai e ke jome ko kundar bha
bapa kita sibun ki provision ki jong me atrai na de jong iko kendar bapa ke jing pen kia ke jing pelaj ke jing gerku ke jing don kam jong iba me ai malaga sngi ko trai bapa ke jing sup ke jing kemen ke me ai ngi atrai bapa oh haleluya iro ike keteng me atrai bapa om dan lagi wei pat ki bala ban ai ngi ki ni ki jing ai ko trai de tang me kendar bapa ye rap yang iko kendar bi ha ni ko por ha ni ko step ko pa be jonga bangin yo ban sngo thu ila de ko trai bapa bangin yo ko trai bapa ngin penrit ria ila de ha ni ko por banonga trai ke de jing snai ke jome ko kendar shisha ke de jing ai ke jome shisha ke de jing kerku ke jome bangala banong kum ne atrai bapa ha ni ko por ha ni ko step ko kendar be jonga Yesus medan ha pedeng jungi ban kerku yang medan ha pedeng jungi ban kta ingi atrai medan ha pedeng jungi ko trai ban kta dur ngading berham medan ha pedeng jungi atrai ban lam ni ka ding jongka revival ka jema pedeng jungi atrai sashi sin pat ko kendar bapa bangin phai pen phai la de ko kendar bapa man prathamai la de ko trai bapa man penjanai la de atrai bapa ban syah po ke jing pen khuj ke jema atrai ke jing pen khuj juga ktin jema ke jing pen khuj juga bor ke jema ke jing pen khuj juga jing ding jong man sim ba khuj jema atrai bapa nang bingila ko trai de sisang nong atrai sisa la de me wan ngalong bala kloi la de me wan syau no enga ngalong bala kloi ko kendar bapa ya rap yangi ko kendar hangani ko por ko manta ko pa be jonga bangin update la de ngin penthamai la de atrai bapa kale de ko por ngi atrai ngilai jaj baro sitayo hakilan ti jong ka jengim ko kendar be ngi kendu si bon gi jinge le kadon ko por ko bangi ngi bakla ka bangi thot ngi wit ko trai bapa kun ko por ngi bangi pej ya kiwai atrai bapa kade de ko poringi mangin phai lo jong yim ko trai tang sheme ko kendar be jonga mangetip ikene ko we ko pa be jonga belam da dei mambe pen ko bor ngi do mun sim me atrai ni nom la ban job hagani ko perthai ko sniu ko kendang ko mutlab ko pa be nyai ngu me hagani ko step ko pa me lam ngi kat ne ko kendar be ya rap ngi winam persep e ko por ngin sus pa ko por ko trai kat manginang sya menang is na yang ngi yo ko kendar ko bakum gani ko por ablai be Haga kerteng uji Yesus Kristus. Amen. Gangit barong yotip bang em lagi sengi besitom. Kita sibun ki para bangit bahab yaleng bai ki jing pang ki jing sitom. Yaleng bai ki jing sosi ki baduno ki be bathon ki namangi lalong tang ki breu. Habawan ki jing dia, habawan ki jing sitom Ki bangi mak nak jingim ke jongi ngimlak tham sosi ngimlak tham diam ngimlak tham dapai donot hendrai ka tim lai ka ong kini barok ki wan tang sipor tang simit hendrai ki nomlak ban chong sa hai kita ki banget ki jongo tinggi dua ngene ko pon nanti ki papang be sitom ngini kan mau nanti ki bangi judo ada berbor ikong melin nong pulu ibadai i persa jongi pastor jongi idan ki sitom ke bejur bah idan po ICU ini rulei kami jong iba Nehemia nong pulu ba bante pas sentiu nang ta idan ki weiru ki ba Ronald dan nang ta bahening sau kami ba ki wei par ki ru teman ki badan ki yeng kesam ba ranjit sada pa ki wei pat ki badan ki yeng kesam ki bomla banwan ki jing jong trai tingin jidwai nam ta jong ki ingin kan ma nam ta jong ki Nam ta jungi le seng idon ngi jing seng idon la jing pang jing stom ki ban ki met ki jungi. Idon lagi jing don kam jungi bangi ngimla bantip. Dengan kumbang laong ye pi. Idon mentah ki jing kat ke jong Yesus Kristus. Idon ki jing kat ke jong muslim jong ban keta ingi. Lang idon ki met ki bakum kita. Hakan ki por boleh ni ban keta yang ta jong pi. Bu ki ti jong pi siliang ha ka pa pi pesu sitom. Siliang ka ti ra sebeneng. Wong atrai ngap pediang ki ban khia ke jong me. Jisu lawan ban kit no iki jing pang jing kreu jing baro. Ong try nga ai ngu i me mala kit no iki jing pang jing kreu jing baro. Nga pediang ha ni ka step diki pen khia ka jome. Nga nge baro ngi don lagi jong jing thut jing wi diki met ki phat jing. La kolong ka barit ne ka bakrau. Nga nge bon ngi don apa ngi jing di dawai. Ki jing sya sumar ba fer. Handai nga ai ngu i ble ba phiwan ka jing seng. Baru ble ku ta yang ha ka ni ka por haleluya. Ha ka ni ka por ko mentang ni duai ru. Na ka mentah kiri ki wei pat ki Beriu ki bala long ki Kristen ki ba sya sitom ko magari Ukraine dang ini ki sngi kadang yo i ka wei ka jing pani ha ka YouTube ba long ba ka don ko wei ki building ha ba la buri ki khulung ki barit nang ban yo ka jing da la tho nang te na jirong long children ki dak ba he ba ka building ka haling barok ko wei la tho children kam pa ba la da wan ki jet ada wan ki nu ki terthma ki ban
terbom kin i ke kerteng bato children ngatrai ba kin yok ban yok kin yarap kin kier na kata ndai laong hang ta ba wala pedeng kata ba kum kata ru ubom semlala ban pelai iki ter kijing bani iru semla reserve iki ban pelai kata hari jing dia ke jing yam breu ke jing jar ke bakrah du kata-kata para bangit boleh dang is nai yangi nginyer kan mau nam to jong kiru kidon ki wei ki bal ang senu blei jongi te kidon ke wei ro bang iba kita ki breu ki ong ba kat ginang dia gini dia kita Kristen ki balang nget yau Jesus Christ kita syong wei jaka gi rwai gi duai balong don ko por ba habiki sngo yau missile bagi hera su yong misal la jak ka jak semla poi kata ka jaka biaseng nama blei ula ban lek ki kamba para bangit hakan ko por ngini aingu yu try ngini duai blon ker khu yingi pen khia yingi pen khia ini para bangit baru pen khia yingi ya keri ke jeng yiru kum yu bat ya ka perthai baro ko tongi dua lang hakan ko por haleluya long bla ker khu ke kerteng ni me atrai baba hakan ko step session par ngi yang hakan ko por ka men sim jeng aingu bagi jeng yoro me atrai baba namar melang ri yang ia atrai bapa mena aingi ke jingkat jingkia kum ne mangilak wan ke yeng ke jome atrai bapa hoi kendat bapa kan ke met ke bangir ngiyat ko trai kolong ke met ke besroin ke met ke kenja domet ko trai bapa kedan ke jing thut kedan ke jing wit hang ne hang tai atrai bapa kedan ke jing pang ki bon ban shop yang ia atrai bapa ni ko bon ki dau ko pa be nga handai nga ai ngo ye me ko trai bapa habang ya leng wai ke kum ki ne ko kendat bapa ya rab yangi mi kner ki ti sheme ko trai bapa ban pe sheme atrai bapa ban ai ngo ye me atrai bapa nama kedan ke provision jeng jing pen kia ko trai kedan ke jing ai jeng jing pen kia ke jing pelaj ko trai bapa oh haleluya ya roi ke keteng ke me atrai bapa kedan ke kamba ke kerteng je me atrai bapa kedan ko trai be je ke jing kedan ke jing ker khu ki bakrau ke kerteng je me atrai bapa hangani ko pongi duai nanti ki para bagi ki belajar kerteng kedan ki para bagi ki bing laman tip ki kerteng ki beran ki ying sam ker khu ki ko trai bapa ken mau ingin anta jongi hang ne ngi don ko kendal be nga ngirai ki ti se me ko trai bapa haleluya ya roi ke kerteng me ang duai me ko trai bapa bagi jing men slay ju me kan tu halor jongi ablai hakani ko por ko kendal bapa baro ki beran ki jing pang ji sitam ki beran ki jirha ki beran ki sahyau ki beran ki jing pang hat ki beran ki jing pang kidney ki beran ki jing pang liver ki beran ki jing pang mat ki jing pang leh ko har kom ko trai bapa hakani ka khlimar kam tangi duai ki jing plai lu ko jeme ki peng khia ka jeme ko pa ba ko dol kin mat shisha ko kendat be jinga ya ki jing pelaj ko jeme ablai be jinga ngidan hakani ko por trai tang ban aingu beban yaro yeme kendat be jinga haleluya ya roi ka kerteng metrai haleluya ka kerteng balo ki kerteng baro ni duai hakani ko por bang ye me ki sngi ba ki sngi ba sitam ko trai hapeleng ki jele thma hakleng ki jaga ko kenda ba handai menang pelai jingi ko kenda ken mam ne ki ri ki ba yele thma ko pa ki ri Ukraine Russia ba ki we pa ki jaga ha ki ri Middle East ko trai be jinga kleng ki jaga ko trai ki jing yele ki ba harukom ko kenda be ki ba lami ki jing yap ki ba lami ki men sa ki ba lami ki jing penjat ki ba khrau ko trai ki ba lami ki jing long khun sweat ko trai baba ki jing pola pola lawan lammi ki jong rangli jo ki khulung ki khna ko kendat be jinga ke duai men ker khu ye ki ko kendat baba a bikin tip adan ublai jehova a bikin tip adan ublai Emmanuel jongi ubal long ublai badan bor ubal aban long rengkat bai ki por baro kendat be jinga Jesu me i ki umat ke jongi me ju umat ki tu ki jaw ki umat ko trai pen khia ki dono jingi a trai baba walam pat ki jing kemen jo jo penem walam kemat ki jing kemen haki met bagi mensim yang ki atrai bapa ngai ngu imi kenat ngai ngu imi kenat ngai ngu bidan dapat dengan mios ngoi ngi ko pa haka keteng Yesus amen utran skr khuingi egini jing duai jing yero bagi jing ai ngu jing ibaro tingin yerwai bagi jing ruai ke balai spa andu punyo tungin ya haki jing syai tungin ya ikiji syai ulai tungin ya ikiji syai ini ya ikiji syai ulai terta ikiji ruai balai spa andu punyu ini yang lang ruai di ruai kam sem ikiji aingo ikiji ro tong ya yang lang hakmi ka jing syai pa pernah ka ten syai ha perte akan durjung ukrin sutra jing i jong ble tung ya ha jing shai in ya ya ha jing shai ble tung ya ha jing shai
agar padi bau tas sobaban dua pengentang nak jing ayo ke mangilalum. Trai Yesu, bayi jenging ke wana nak yeng ke pakentang ke jombe, banyo ya ke ban sekri ban mani ya me atrai, lingbai ke jing sekri ke jengi ke babun ke benta ke bangiyo ban pendap hakan ke por, kamtam, haban sayo sengyo ke tien ke jombe, lingbau sekri jombe, ban sami ke kubo ke tien hakan ke jiseng. Yang akan dikapor atrai naga benta ban kerpat yame naga benta gini ki jingayo ki bagi prabange kilawan ban ai hakam ke jomba idon ki prabange ki bal ai ye ki jingayo ki baret nre ki ret kano kanoro mila ban kerku kra ki kintrai ki don ro ki bam cemandra satya wat yang sidam liro nre melong kilano kambun nama kilano ikadonut baro hakam ke joma trai kerku nama kata hikam hikijam hakiting tre hakiting sta kebambe ay ki trai hakabaki tre ki beng kumjuru ki kena skul ki balai hakiting pulai ke jongki ki bayo ki kin show man pan ki kimi ki pa trai kerku ki kumju hakiting pulai ke jongki Kenmai wei pawai atrai men sem bakodo badan hagan ke cisang ibala yo benta ya ke banno sega kam jom ya ke jing ken shau kerku ki met bat men sem duai trabamen pediang ya gini ki jing duai sekri barit jom ya hagan ke por ke barom barot sem sameu jisu balong dong penem jangi na do menta ba siki bom bom jukuru ya amen amen. Tau try ngar kui lau jong sekri jong u, di mentang ila poi, haga minit ka bingyo snow no ikak tin ki jong play, lembaga jing sekri pastor jongi, tinggi dua ibu plan jong ngar kui ngi wei baro, tiga ni kapor ka basa ngi ai tino ha sekri jong try. Tingai ko blay pi ki prabangay baro ki balawan na jan bada si jangay hagan ka step la pendap yakan ka jing mane baro bat kom jo yakito baro ki badan ki jing ki sam ki bala ban pek ban sngap langba ka YouTube channel jong ka balang ka jong play nong thmai pok se bat ai ku blay ru ya baro haga kerteng ka jong Jesus Christ unang panem ba je Nyai ngo yo blay banginang yo ban syakri like lo yo try kumne ki don ki wei pat ki bam yo ban syakri like lo ban puli like lo ye ka tien ka jong blay te tongin perkhat ba bat tongin nang khenko ya ka jingem ka jongi ha ka je dai ka jing syakri yo blay kat banginang yo ka por ka ba kloj te ga ne ka step ni kwa ban pai na ka tien ka jong blay Kaba boleh lebu hak danut ke jonga bangan dioban kran hak ni ke step kum ke jing hikai lani ke jing kentu na ke tien ke jong blay ngin ye pule na ke city ke jong Paul shekinong Ephesus kalanong kabasan kat khat kabanang kong hadu ke baar bat nang tapat kat khat ke bapra bat kat khat ke bakhatsan hadu ke bakhat nyu Kita ada kibenta ke bangakuapan kran yaslok ha kani ka step tungin ni pule na kaktian ke jong play kalanong kebesan ke khat ke banangkong hadu ke baar ko ong kumni tolong pinamar kata kinong bot yau blay kum ki khon ba e bat to pin ya ha ka jing e kum ba krisru ula e
bat ula IT no nakabenta jongi kum ka jing aingu bat ka jing kenya hau blay ya ka banlong ka jing iu ka ba iubi kat khat ka ba pra namar pila julong menu hak ka jing dum hanrei menta pilong ka jing shai hau Chris to ya te kum ki khon ka jing shai nang ta kat khat ka ba khat san na do ba khat nyu kong to khmi bha te kum no phi ya kum ki bomstan hanrei kum ki bastan da ka ba suspa ya ka por na ba kini ki sngi ki long ki ba sneu na ba kum ta tu wat long phi ki ba be hanrei ki ba shampang ka ei kamon utrai to blend yo ban kar khui ke ni kentin bangila ya pule ha ke ni ka por to ngin ya tuai blai badap ta ka jing e bat ka jing isnai ngi ai ngo yeme mera pala yang ha ke ni ka step bangin wan ha ke ni ka jing ka ba kentang ka jome bangin yo ban syakri ban mane yeme da ki jing ruai bat ki jing tuai bat ban ngap ru ke ktien ke jome trai ha ke ni ka por ngi tuai bo ban sem ko jome un pan shai yaki download jangin playwang yaki score bakin zaman sim ke jongi bangin yo ngau bari ke download ke jongi bangin pedang yaki bat bangin yo I ala de kom bangilong bat bangila yaki ban im kambha nakaban kerteng ke jame ko ji sabe trangi duai tu kar khuyangi wei pai wei hakan ke por ki bas ngap bat ki yo ngau ke tien ke jome bangin mi rangkan bat ke tien ke ba im bom chukot ke jome kar khuyu shakri jame ke ke por bakran try kran hanga kran ngi lang baro bai ba ka tien jame kan long ka jing shai ka ban thaba ban pen shai ke donut ke jongi ko try ha ka kertang ke jong ji sungi duai amen amen ngala perkhat bah ki jing im ki bala no baro teng teng ka ba ai jing hon bat teng teng kam pen hon haba pai na kilang baro te haba ngapek ka pai si ka tien ka jong blai ka bangala pule mentan ngakwa ban ya slok halor ka ne ka phang shapang ka jing im kristan ka bangi dei ban im hakini ki sngi ka jing im kristan ka bangi dei ban im hakini ki sngi nang ne shakmat habangi pai ya kene ka shithi ke bo Paul utho shakinong Ephesus ngeyo I ba kene ka shinong Ephesus kalong ba danam bha bat ka wei na ka nam ka jong ka ha ka prathai kalong balatei ya ka jing blai Diana ha kene ka nong ba Ephesus bat ka jing don jong kene ka jing blai Diana la ong ba ka prathai baro kalatim bat ki breu ki bakwa ban lek pen bat ban yo I hatu ki por bat mentang yo I ru yaki yeng mane brei thau kaleng what a social long te kumagane ka ri kumagane ka nong ba ka ba mane brei thau Paul lo yo ban lek hakane ka shnong bat ban sa hang ne laisnam ban yalap ban hikai ya ka gospel of Christ bat hang ning yo I lapan klanya ka balang lapan klanya ki bangai baro ki barang tu por baru Paul yo I ban im kata ka jing im Kristan kam tam ki badang kala dang bot yo Jesu ya ka ni ka jinget kam long ka basok ti Paul don kam ban dei bahai ka jinget ke jongki barabu tho yegene ka shithi utho na patok lani na bendi na ka shinong room lapin pule ka si dong cheki ong Ephesus ngong balai kat khat ka badang kom kalong ka basau kat khat ka badang kom nang ta kala nong ka ban riu kat khat ka bar pho Paul utho yegene shithi na bendi la shaset namar uyalap yega gospel o Chris but upol but hoy kan kishiti ka pair ka compare kan kishiti na ki way pat kishiti ka pair ka longba uple jimot ya kan ke jingai ya ka jingem Kristan jong ki bangai ha Ephesus komno banang ni ba na kitu ki por na ru bakela ngai yau Jesu
bantai bahaya ke jinget ke jongki baru pola bangi pet ya kani ke lenong ke benang kong kat khat bakat san hadu khat nyeu khat pra yo i ke tu ke jing kwa ke bajur ke jong pol nak ke banta ki bangi baki dai ban san ha ke jinget bat kata ke jinget jongki ho Chris kanang kra bat kum juru bakin baka jing i ke jong blai ke bakilama kanang kra bat bau blairu unang krau ha ke jingim ke jongki bat bau blairu ai ke jing start ha ki bangi bat kani ke jing start ke bawan nau blai kupa ka jing thmu ke jong blai hau Chris chisu ka jing thmu ke jong blai na ke banta jongi ki bangi ka don bangi don kam ban tip bat ban sot ho ayu blai thmu bat ke ei yangi wei pe wei ke bangi don ha ka jingem ke jongi kom tau pol kwa ki bangi wa leng ba jong pi ki bangi an pendep ya ke gospel bat bangin ply ya ke gospel chapang Jesus Christ orang penem baru pol kwa ban pen klan ya ke jinget bat ya ke nongrem bakin jaman sim kanang bakin am syak kejap lane pen pai dia no na ke jinget jengkio Christ kani kadai ke bo pol ula angnot bha bat ula pen kan mau ya ki chapang ki jingker ku baro kabau play ula ai bakila yo how Christ Jesus but how Christ Jesus play ula plan ula thmu ya ke jingim bom chikot but la ong ka tin ke jong play ya ka jing tip but ya ka jing start kabau play ula ai how Christ kaba bon sertap how Christ but ya kata ka jing thmu Paul ku abakin tip bakin pendep bat kin le hok hakmat ke jong play kum ju na ka banta jongi kani ka nom dai ka sithi tang sikinong Ephesus tingin pet manta ya kani ka sithi kani ka lanong ka bangala pule pi mantan lengkot kat bala ha kani ka por ti tongin kan mau ha kani ka por bau blai na ka banta jongi ru tongin ngin tip ya kata ka jing start ba bon stop ka ba blai ula thmu bom ka jing im bom jikot kaba ulatmu hau Christ Jesus te tongin perhat bat ngin pet ya kata kum bangalaong mentan bangakwa ban kren syapang kata ka jingim Kristan ka bangede banem wei Paul wong ha kene galanong ka basan kat khat ka badang kong wong to pinya ha ka jingi to pinya ha ka jingi kum ba Chris ula i yapi kani kadai ka ba kraw tam na ka ba kraw ka ba blay ula ayo kun yu shagna ka berthai ula wan na bneng shag berthai nama ula i e yang ai pi te kom tau pha yu kun yu shagna ka berthai kani ka ba Paul kon tu ong tu pin yai ha ka jing i ko ba Chris ula i ka deru ka jing kan tu ko ba Jesus la kan tu ha ka gospel ka jong Yohanes kan ba khat lai ka khat balai pusau ka ba Jesus ang ka hukum ba thamai nga ai ha pi ba phin ye i paralok khomba nga la i yapi ba phiru phin ye i paralok hi u Jesus ang komba nga la i yapi kani ka benta ka ba kraw ka ba ngin yale kat bala ban sotho kumno blele i yangai pi gidam tane ke jieseng kumno blele i yangai pi kumta mangama piru tungin i yau blei tungin i yau jisu kumbola i yangi u jisu ang kat khat ke balai pusan dakane ken tip baro pilong kisenran jonga dakane kin yo tip baro ba pidlong kisenran jonga lada pidon ka jing i paralok hangni i ka jing kan tu ka jong Paul kalong ka ju ka kan tu ka jing kan tu ka jong Jisuhi komba ula i yanga yapi kumno ula i jangi kat Ephesus kalong ka basan kat khat ka ba a ka ong kumni ula it no yala de na ka benta jongi kom ka jing ai ngo bat ka jing knya hau blei ula IT no yala de
Jesu la IT la ke jong ke jingim hading pna Calvary ka jingyap ke jong Jesu hading pna Calvary kalong kum ke jing aingo bat ke jing kenya hau blei ya ka ban penem bat ban suspa yanga yapi kinong pop ki barem ka ne ke perthai kani ke jing I ke jong Jesu hading pna la sanar pna yo Jesu la kenya hading pna ula penmi la jong kasnam bakal long kakuna nakabenta ki pop jongi baro ka sithi ke jong Yohanes ka bareng kong ka lonong ka basaw ka khat ka basipo bakal long kakuna nakabenta ki pop jongi baun siu mo u ka dor ka barem ngingim dan kam rem ka de tang bangin nge ka de tang bangin ptiang ye ke jing I ke jong Jesu kene ke jing I ke ba map ye ki pop kombau blai hau Chris ulama yangi kene ke jing ke bangi ai deban aingu yo blai komnu ula penem ulama ye ki pop ke jongi kene ke ta ke jing I akape ka jing I ke jong blai Chris ke bola ai ula yap ding pna ban suspa yangai pi wei pa wei baro uba I la khayu u now blay but u itu yau blay u tau u bom I unam itu yau blay na ba blay long ke jing I la rangi ngi la I yau blay la rangi la itu yau blay la khayu ngi now blay kene ke jing kha ba kan jaman sim kom tau pelong yangi bengilong ki khon ke jong u ulong blay ulong pa ka jing em jongi namar kata kane ke jing I bulu blai ka kubor jing I larangin perkhat akan ke por larangin perkhat yalade dan em ke bi jepi lani dan ki bom I jepi ladam dan ki bom I jepi kun pin sngo lada dan ki bi jengai pi kom ki por ki ba etam kom hang ta pin su thu I ka dor jo ke jing I kom joru Jesu mula I jangi habam dan siapa I manoru ngilong kinong pop. Dan na preng jongi ngila banong kibahi ngasem jongi kim nang siapa ni henrei Jesu la I pakta jing I jung kalong klem kendon. Nama kata tungin im ka jing im Kristen kabangin im haka jing I lani haka jing I nang ni syakmat. Tungin im ka jing im haka jing I kabangalamat nau Chris na ka bor ke jong hi Chris la ai yangi kom tau Paul Jesu long to pin ye it perlok ngala pulai pi mantan gospel Yohanes kalang bakat lai kat khat balai pusa Yohanes la tha ka sithi ke jong usha ka sithi ke banang kong Yohanes ngaba sa kat khat banyo tongin ye it perlok kon tu yangi wong tongin ye it perlok naba ka jing I kalong no blay haka ne por kan tu I tongin nang bani I larang impat nang bani I tongin nang bani I ka jing em jing silok tongin nang bani I ka ji dei kimi ki pa bar ki khon tongin nang bani I bat tongin nang ru banya map iwe jaiwe komba u Paul ula tho kan ke thi jong kalong ka basaw ka khat ke balai puar kabu ong kanu ke lain ke bakadu ki baya map perlok kombau bleiru hau Chris ulama ya pi teng tengim don syuk kamen sim ya map ke ni gisgi ngam nang ban map ya ki we kani kam dei kabau blei kwa yang ni ngim nang ban ya map i we pan ka jing ka bab nang ban ya map ka wan ka jing pat ka jing pra kam dong ka jing ka basuk ka jing ka ba ka jing I Chris ka sinsha nang ban yamap I wei pan ka jing ka san haka jing I jong blai ka jing ka pranai ka jing ka nang kiu shaprang ngiyo I ya ka jing kraw ka jong blai hang ning yo I ka bor jong ka jing I ka jong Chris ka ba pen im yang ni ki pop umap ya ka jing le palat baro upen dam no ya ka jing yeshon ka jing isi u ai ya ka jing yesuk but one ra ye jelong ka way how Chris para bangai bi kene ge bor jo ke jingi ke batrai teng teng abdan syu gaman sim jelong ka way ke jing Kristan
Kajilong kawai habar lani haka balang hakini kisngi mamanta. Ngem dan syuk kata kajilong kawai. Tehang ningi ka bor yung kajing it. Katrei bat ka don bor. Bat kani ka bor yung kajing it ka bangyaban perkhat. Tungin ladapin pulih ka kasi jong Paul sikinong Ephesus. Kalanong ka baar kat kot ka bakat lai hadu arpuar. Hang ni ka kren sipang Chris. Kajing it ka jong Chris. Hang ni boleh ngi kren ka kren sipang. Bakom no boleh da kajing it jong lapan kelem kram ya ke kan rok pedeng jing panya khalat. Kajing isi ka yashon. Lapan prano, lapan damno. Bat kum nung yu i hang ni lapan yasuk. Kada-kada kajing it ka jong boleh. How Chris Chisu. Parabangai kena kalong kajing kot yang i kena kapor. Tungin pek ya ka ying ka jongi. Bat tungin ong ha kena kapor. Ha ka ying ka sam ka jongi. Tungin ya it. Tungin ya ma. Tungin ya sok. Namar baling ong kumta. Ha ka jing day jongi kum ki pastor. Ngasya madon. Ha kena kisngi. Bakam don kata kajiya ma. Kajiya kelat. Hakin kisngi ka bang imanta. Ngim don kata kajiya ma. Kajiya kelat. Kabor jaga jing i kamyo jaka. Badhang ning yu i. Ya kabor jaga jing i. Ka ayang i ka jing ma. Ka jing sok. Ka pendu no i ka jing yashon. Kumta. Ay bahaka jing ka sam jong i tungin ya i. Ngin ya ma. Ngin ya sok. Haka balang jong iru. Tungin i para bangit. Kadur yo ka jing i. Ka kring yi ki waipan. Siyaw Chris. Ki balang ka bayi i. Ka jing ka bayi i. Ni i ka dur ka jong bulay. How Chris Jisu. Kanay kaday. Ka jing shisha ka bakraw. Nagaktin ka jong bulay. Tungin i para bangay. Tungin pen iya kata ka jing i jong i. Siya ki para bangay. Laki badok na ki barospa. Bat kum ki Kristan ru. Tungin i para Kristan. Klem. Nyaw silyang. Ya ka kerteng balang jono. Haka jing i jong blay. Amdan kerteng balang. Tungin pen iya ka jing i jong i kum ki Kristan. Nama ka pertay ka ap kami yengi. Nakamar ka pertay ka pejang ni praktis namanya ka jing i ka jong blay. Kane ka jing khot nakabenta jong i. Haka emlang ka salang tongin i para breu. Tongin namyam silyang. Tongin i wat ya kita kebangim kebangi ni shamjinge kumno banet hinai ten yo bleu tongin i wat ikibasyon yagi. Kanay ka bor yung kajingi kina dawa yung kajingi. Ngalapulay pimantan na gospel yung Yohanes ng pakatlay kat katlay pusan kaong. Dakani. Kamot dakani kajingi i. Kiway kan tip. Baro ba pilong kisenran. Kamot kita kinang bot ke jong Jisu. Kiway kan tip yung i. Bangilong kinang bot ke jong Jisu. Kanay kalong. Kabaw Paul kuwa yaki para bangit ha Ephesus. Bakum no kinla yakaban pla yaw Jisu nang panem. Dakane ken tip bapidon ka jingi. Kom kidong bot jong Jisu para bangit bed. Tongin practice. Tongin namsi wan jeseng la jeseng. Habom dan jingi. Tongin ay ka jingi. Ong unong ruay ka bangi siya ruay. In hatred. Let me bring love. Haka jingi isi jesho. Ay ngan wan ra yaka jingi it. Haka jing bomnang banyamap. Ay ngan ay ka jingi map ka jingi kalet. Kanay siya ka bakra. Tungin pen i ta ka jingi it siya ka perthay. Tungin pen i ka jingi it hangno bangit don. But dakata ka jingi it jong Chris. Kabakum ka jong Chrissy. Kabang Christ-like character. Kung mo taka jinglong ko jong Chris u i jangi u yai sya bat ngi nang tau u lesbon yangi
nhiều xí liang yang i bắt cái này cái jing i cầm ya kemen hap deng cái jing bom sisa cái kemen ya cái jing sisa pule cái si jung Paul syaki koren ke badang kong ke lang ke bakat lai pen yo i bo Paul ubatai spang ke jing i ti hang ning i kwa ban e pi to ya ha ke jing i para bangai be tungin ya ha ke jing i tungin job ya ki wei tang na ke jing i combo Chris ula job yang hai pi tungin job ya ki wei da ke jing i tungin practice ka benta ka ba a to ya te kom ki khon ka jing shai la pin pule ka khat ka ba pra ka ba ngala pule man tan ka ba ong namar phila julong meno ka jingdom Henry man ta philong ka jing shai how try to ya te kom ki khon ka jing shai para bagai man tan ngale kran spang ka jing e ka tien jong play hang ni Paul wang to ya ha ka jing e man ta ka ba ar par wang to ya te kom ki khon ka jing shai la ra pin pule ka na ka khat ka ba kani ka la nong ka ba san ka khat ka ba lai do ba pra Paul u tho pen i hang tu shapang ka jing long bat ya ki kam jong ka jing dum la ne ki kam jong ka pop ka ba ulam persyang ban jer hang tu ya kata ka jing klem ya kata ka jing la jaklia ya ka jing kwa lalot bat ki wei hang ning i Paul Crunch pang ka shong kha ka shong man ka balangka ka ba ki breu ki pendep ya ka jing kwa brai jong ka do ha tu ko Paul namar ka tau ka khat ka ba sanong namar ka ta pi tips kem ya ka ni ba wei ba klem bar ba jaklia ba kwa lalot ubalong ubamani blai tha dan ka benta hakai mau Chris baru blai ke bakum kita kem dan benta hakai ma ke jong blai ni pet haka imang ka salang ke ni ke sngi ke ni ke society ke jongi ngio i ya ka shong kha shongman ka balangkar hadu kata tungen pet bahai ke ji tungen pet bahai ki khon ki ti ka balangkar bha ka ba ki par kim sali ha ke ni ke sngi mamanta Paul ulat ho kan existis ke nang pesas utho na ke banta jongi wang pitip scam ko ki nang pesas pilamat ya ke jing pen how Chris pitip scam ba kini ki jing long jong ki breu shimen ki balangkara ka shong kha shongman ki ba kwa brai ki bom khoj ki balalot ki long shebar na ke hima jong Chris pitip scam ka long kumta ten rei bon ki breu ki akar sunghang ta tongin pet ye kene ke emlang ka salang jong ka ba ima ba do kata kam dei ka jing ma tang ki ya ki bangai ha Ephesus en rei ka jing ma yang i menta ha kene ka ri ka ba e jongi ka ong ka state Kristan tongin pet ha kene ke sikit long jing ke long sem ha do kat no ni yo i ye ke jing e bat na ta ka dau Paul ai ke jing maham nakabanta jongiru ha kene ke Paul hakat khat ke ban riu ong what I you know ba ban syukur ya pi dakik tian thala what I ban syukur ya pi dakik tian thala ngasosi ban ong kan ke por ba ki pon ki Kristan ke ni ki ya compromise bat ke jingle jong ka perthai lah ka syong kha shoman lah ka tian ke thle lane ka bamsap lane haka thok haka syukur bat kiwe ngi la sha syukur ang ni teng ni ong om lele upol upendan kami kata wong kita kide banom sha syukur ki tien thala kita ngi syekren kai ya ke ei baka jinsi sha ka tien jong blai ka kren tongin perkhat ba what I yano yang i kilong kime kilong pa ya ki samla ya baro da ki tien thala
ban syukur yang ini, ban penbakala yang ini, nak kajing hikai ke ketian ke jong belai. Kabar, maham yang ini wang, kajing bitar kawan hakikon kajing bam kango. Kajing bitar ke jong belai kawan hakikon kajing bam kango. Mano bam bitar, bat mangi kimi kikpar ngi bitar la hakikon kim kango, ya ke bangi kwa, ya ki bakin le kin em. Ublai rukumta, ubitar, ya kita kikon kajing bam kango. Kabalai boleh bitar kajing maham kajong boleh kau wat long ki biya syang lem bat ki wat long ki biya syang lem bat ki kat khat ke bah nyo nang ta kat khat ke bah khat wei kong to wat ya syang lem bat kita ki kam bam sei so jong kajing dom to wat ya syang kamut wat ya syembenta to kan tai Paul ukran juri ki banget hati ki Paul Ephesus Paul nakabanta jongiru kantai what I bakin kren yakini ki hap ki skor jongpi what I banyalap hapi ki bangai bat kane ke ba Paul wang what ya shanglem ka mudru nakabanta jongi bangi dai ban kren persya yaki jing sneu Hakan ugo dor bangi ban kren ban penih. Ngin kren ni kada ke jing it. Batungin kren ru mangin pen bank. Ya kan ugo banta ke bang yo I ke basneu. Batto ngin kan tat ya kita baro ya ke basneu. Ngin am ajaka. Ngin am ailat. Nakadaw polong wat ya shanglem. Wat ya shementa. Hakan ugo dor. Daga bangi le kumta. Ngi pen iba ngi isi ya kapop pule hakashiti ke Paul sikinong Hebrew kalong ka banang kong kat khat ka bakhandai bat kum juru bangin yang baru blay na kabanta ka jing sneu manuban yang na kabanta blay manuban yang na kabanta ka tin ka jong blay kat ne ka jing sneu saudong jongi hatu kam dejengi kum bangin ngin yang na kabanta jong blay bat nam ta ka jing sneu Pulai kitab Sam ke bakhandai pusau ke khat ke bakhan riu. Batungin yang scam hau kres. Batungin pentungin pen I bangi long kita ki kon jong ublay. Bangi yat ha ta ka jing shai. Dai gane ke bo Paul kan tu yang iwang to yat te kum ki kon ke jing shai kat khat ba pra. Namar pila julong menu ke jingdom Henry menta pilong ke jing syau trai menu pila julong haka jingdom ka kren yake por ba manswa ka ba pimpat ngai yau kres pilong kumta pila em kumta kam dam ke ji tiplam am dam ke ji kai na ka banta jong pi Henry na du menta polong menta pila long ki kon ke jing shai kamu natu pila pedang yo Chris pila ngai yo Jesu ya hakane kalanti Jesu la suspa ya pi ula ma ula pen khut ya ke jing em jong pi na ka jing long pa baro menta pi long ke jing shai ten jong blai ko ong ha u la don ke jing em bat ka ta ke jing em kala long ke jing shai jong ki breu bat ka ta ke jing shai ka shai ka bedum Henry kata ke bedum kam pedang ya ka gospel ke jong Yohanes kalau nang ke badang kong ke khat ke basau ke besan how Chris ladon ke jingem bat kata ke jingem ke bangi yo no Chris kalau ke jing shy to ya ha ke jing shy ke bangi yo no Chris kan ke jing shy ke badan bor hado kata ke ba yo I ke ba pen pau ya ke e ke bangi long Komba ka jing syai ka tabah hapadang ka jingdom ngiyo I ya ka badum baro ha ka jingem bat komta ka jing syai ru kale ha ka jingem ka jongi ka jing syai ka jong Chris uji suang ngalong ujing syai ka pertai utabuan bot yang unom ya ka badum Yohanes nomor prakat khat bakat kumno ken kala ban long jangi para bangit be yang ngi Kristen banginang ya yakin ga jingdom
ka bom la long ka dei ka jing khot na ka banta jongi tongin ya ka na ka jing sha to pen sha tongin pen sha la ngim pen sha ngin sa sha pen dom ngin sa sha influence haki bor jong ka jing dom haki ni ki singi banta ngakan mau ka wei ka jing jia ka bangi shong hak taxi ka bangi nang shong taxi ka wei ka long keme ka ba shong shedin kele kren para kan thei bat kila ong hak ba kot kum ni kat shabalet mantang ila yo I tang ka jing dom shai kat neru ni I ka jing dom I wei la kila yong kimut ayu ban ong kum ta ngamut ban ong ni yo I ya ki jing sneu ha ba shai ni yo I ya ki jing di ki jing bambu ai tang lang ni yo I ya ki jing long ki breu hakini ki sngi monta ka de ga ta ka ong ka jing dom uji suru u ong baka jing im jong I ki breu lada ngim pen shai ka jing dom kan tap ya ka jing im ka jong I to ka jing shai kan yo jaka ha ka jing im to ngin pen shai ka jing shai nama ka jing shai ka don ka bor kadang ka bor man pen kalai ka jing im la tisiti ka jong Paul kino Ephesus ng basan ka khat ba khandai hang tu lo ong bo so ka jing shai ulong ka jing bha ka hok bat ka jing sha baro niyo I ka ni ka bor ka jing shai ka pan mi ya ka jing im ba bha bat ka jing im ba bha ka jing long Chris ka jing ka donut jong Chris ka pelong yangi kom no bangin long ki ba bha ban le bha ki ba hok bat ka jing sha hap deng ka jing bom shisha baro tungin pet tungin pai manta kanuk sa pang u jing thong la neu ding so u jing thong bom yo jing sha u bom yo sngi u jing thong u nom san u jing thong u nom so bha u so jong tu jing thong bom yo jing sha u nom bang tang na ki ding tang na ki so la ne ki jing thong yo I u bom yo jing sha san Onom san, but onom say so, kumtaru, kajing im Kristan jongi, kabakani kajing shai ka jong Chris, anakala yo jaka ka dot jonga jong pi, kapan san ya kajing et jonga jong pi. Kani kajing et jong yo Chris, kaployangi banginang klain bangin say so, banginang roy ha kajing et ha kajing im Kristan, kataga de ka bor yo kajing shai, kabaw Chris wong along jing shai. Ka jing shai ka kersiu yo nong pam hai kini kisni ka kersiu nong pam to khi joit na ka bayo thia but to mi na ka bayam teu Chris on pen shai ya me ka ta ga dei niu I ba ka jing shai kini kisni ka kersiu to khi joit na ka bayo thia bo ne kini kisni ki bro ki Kristan ki yo thia langai ha ka jing dom langai ka jing kan oi jong ka perthei langai ha kini kisngi ha ki jing dom tagadau polong to ki joj but mi na ka bajam teu Chris on pen shai ka jing shai jong Chris kan pen shai yangi baro ko ki para bangai be to ya te kom ki khon ka jing shai ka balai the Lord ka pol kan tu yang to ya ha ka jing e to ya ha ka jing shai kajing shai kan belut ya kajing dom barabu Chris wan ka danut jongi ki bor ya kajing dom kajing long jong kajing dom jing long ka pop ha ka danut jing baro an pendono habau Chris wan ka danut ka jongi tare kajing shai tare kajing im Kristan ka balong kajing shai ka balai tolong ki bastat ka khat ba khat san ngakwa ban pulei biang ya phi ka ne ka por to khmi bha te kum no phi ya kim ki bomstat hanrei kum ki bastat par bangi bi tongin khmi bha manta tongin sabi ka tin ga jong blai bat tongin khmi bha ga jik im jong inang ne shikmat da ka pule ka tin jong blai ka tin jong blai ka dei ka yit khmi bakan jaman sim to khmi bha kum no phi ya kum ki bomstat hanrei kum ki bastat kabodiu ki ba bet ang ka tin jong blai ni
kim siu spa e kapor. Pone kini kisngi haba kran sepang kapor. Ngi pendan kam baklai kapor. Wat pigi samla kapor ke jing pule la phim perkhat bha la phim pendan kam hok i kapor pindu sibon ki jing karku. Lani kapor jong ka kamai ke kaji la rangim perkhat bha ngendo sibon ki jing karku. Shem tang kan uksaha kan kapor piwan ji seng. La rangi wan ji seng hadin bala kut ke jing ruai ber arteli laiteli. Ngala kut ke jing duai. Teng iwan satang ke jing bangin yo sngau ku bor ke tien ke jong ble. Lani teng iwan andala kut atat ke jing kren. Ngi do no e ke jing ku ki babon. Takadaw ke tien jong ble gong siu spa e ke por. Ki bastan tungin pe bahang ni. Ki bastan ki de kita ki basiu spa e ke por. Ki kenya ke por, ki imha ke por, ki kamai ke por. Kajing imbom jikut kededa ke por. Bone gini kisngi menta ngire kai kajing imbom jikut. Teng ngi dono namar bangim nyu kor ya ke por ke bokodor. Ngim pendan kam hok ya ke por ke jongi haka jedei jongi bar blay. But what haka jing imba kan haka kajing long breu. Bon ngidu jingkar ku ladang yim nyoba. Ladang yim kengkor, ladang yim pendan kam hok ye kapor ke bableu lai. Tong yen pet hang ni, ya kita kibastan, wei kita kibasuspa ye kapor. Kibastan kisuspa ye kapor, bon kisamla ki kiu sejrong, lara ki nang ban suspa ye kapor, ki nyau ki kengkor. Ki penan kam hok e kapor ke jongki. Ki por ki ailut ke jing pule ke jongki. Ane kila dep si bon ke jing karku kila lom kila yo. Bat kat no tam ladang Yesus pa ya ke por jong ke jing penem. Hang ni ke bu por ukran ba kade ke por jong ke jing penem. Bonang iki breu ngim nyo kor ya ke por jong ke jing penem bu bela ai. Teng ngisyu langai ngisyakan oya ke perthai hanrei ngim dakata ka jing start bolu ai bangin pendan kam hok ikapor ban suspa ban long ki basta ban pendan kam ikapor jong ka jing pen ke bolu ai ulatmu blai hangapi kane ka jing pen bolu ai ka bangin suspa eka bat ka baar kalong bangin suthu ke ei kamon ke jong blai kita ada kibastan wei kibastan kibasuspa ke por ka baar kibasuthu ke ei kamon ke jong blai kamon ke jong blai hang ni ka bangin pet ke dai ke general will ka ba blai ukran syapang kamon ju yangi baro kata ke dai ke jing penem bangin pedang yo kris kamon penem jong he ke por ke bapiang Bat bau bleu ni awan pendan kam yang iru haka por ke babiang. Bat bangin long jingkar ku haka por ke babiang. Teng. Nyem yo asyuk ika por ban syakri yo blei haka por ke babiang. Kadon ke por ke bangyo ban yaslok iwai par bangay hadin kaba ila im ka jing im. Kaba da bom sut nyaw ka jidai baru blei. Andala ya kren badiyong pastor ngasausi bangala pensap ke por jonga. Kapor jonga ngam syakri hok yo blai. Kapor jonga ngam simle hok hakaji nga sem ga jonga. Kapor ga jonga ngaladu sibon ke jingkar khunau blai. Kade gani kabo blai ukren. Tungi lang kibastan ban pendan kam hok ya kapor ke jing penem. Biat ka mon ka jong blai bau blain pendan kam yang ayapi nakabenta ka buram bat ka kerteng ka jongu. Kibabit kita ki breu ki bam sotho komrom pendan kam ya kapor ban im na ka bentau blai bat ban imru na ka bana kiwe kamut ban long jingor khuru ya kiwe ki kam ki jam ki jongi barabora ka jinglong jongi kum ki breu haki khasi ki jongi lada yo no breu ka bang yo iba poi shenoru teng i kano bang ong yu ubit sniang
Pia yos ngau dem bengong bits niang. Balai ngong bits niang. Balai hakanukur kom usniang ube. Usniang ube. Lada pi pensum yo usniang. Anda ulah kuat bah. Anda ada pelpelai. Tu ulah lek biang hakakti. Ulah sum biang hakakti. Teta kadau ngong bits niang. Bon sina ka jing im Kristan jongi. Ngila mat ya ka jing pen im ka jong Kris. Ngi sakut hangta. Ngem pendep hok, ngem trei hok ya ka jing pen im. Dan pat kitu ki bai paiden biang. Sya ka jing long berem. Pada hang tu ngi i bon ngi long ki ba beach. Ngem long ki ba start. Ki ba start. Ong no ruai shaman sem. Ka jing ruai shaman sem ka ba shispa nrebusan. Kiba start kin pernai, kiba start kin pernai. Kiba start kin pernai tam ya ki klor. But daga daga jing start bableu ayangi, ubleu kor khu yangi, ukor khu yangi. Bleu pendan kam yang ai pi na kabanda ka kerteng ga jongu. But na kabanda ki weiru ni long jing kor khu. Haki kam ki jam ka bangi trei hang tangi long kiba start. But hang tangi long jing kor khu ki kam ki jongi. Ki don ki nong hikai ha ki skol. Ki don ki nong try ki kam business. Ki don ki engineer, ki don ki doctor. Ladangi long ki basta. Ladangi syak ka ketiga jong boleh pendan kam jangi. Ngin tam ngin ang kiu sejrong. Blay unang kerku, unang pendan kam nak benta ki basta. Ngin yo i yo blay. Sangap bakat khot ke balai, ke basis pan repusan ngong. Ki basta ki pen pai ki men sim je ka hok. Ki plai da ka jing im jong ki yo Jesu. Ki plai da ka jing im jong ki haki wei pan. Kani gade ka jing start bakan jaman sim ka ba bleu ayangi. Kom no ngin pen pai, kom no ngin kring ki wei pan sya ka jing i jong Kris. Nong ruai wong ki ba start ken pen pai, ya ki men sim sya ka hok. Ki pla kerteng jonga. Kin plai ka kerteng ka jong Jesu halor baro hakendo bat beneng kin plai ka kerteng ka jong Jesu katari ki basta ki babe kin kabum ya ka shentor ki babe ka jing em jong ki kam long jing gor khu kalong ka jing tem kalong ka jing do ka bakra para bangai be kane gade ka jing khot na ka banta jongi Upol kasi tiyo si kinong Ephesus. Ula persyang ban yenu jor ya ka jing dumbat ya ka jing syai. Ya ka jing dumbat ka jing syai. Meno pidana ka jing dum. Menta pilong ka jing syai. To pen syai. Wat wan syo si kaliang ka jing dum. Wat wan syo si kaliang jo ka jing dum. Ladal ngi don hadu menta kaliang ka jing dum. Tungin wan sya ka jing syai. Teu Kristen pen syai yangi. Bangin mi na kabadum ngin wan shaw Kris kabar ngiyo ibaw blay hangling i Paul pen Yesrem yaki babij bat ki bastat menno ngilong ki babij ngim pendan kam hak ika Paul bari ka jimpen im bablay la ai hangi tungilong ki bastat hangling i ibaw Paul uyano jore ka jing bij bari ka jing stat kwa ya bagian sa ka jing dum namar kalong ka jing tim hakamat jong blay ka jing dum kamlong jing gerku ha ke emlang ga salam tongin long ha ka jing syai ha ka leng ka jing syai bau blay la ayangi ka jing penem bat da ka jing penem bula ayangi un sependan kam yang ai pi kat kom ka jing temu ka jong blay lapin pulai ne kan kan long ka banangkong ka sithi ka jong Paul sinong Ephesus hang tu blay long ula jit yang ai pi ula temu hang api bat ya ta ka jing temu un sependep lang ba jong a jong pi un nam pendep ya ka jong a kum ka jong pi la dom pendep ya ka jong pi kum ka jong a em ngi per na ka raw blay ai ya ka jing ai ka bangai la hi pule ka la nong ka basau cha ki nong Ephesus u blay ai ya ka jing ai habaro Bat da ka jing ai ki khon ka jong blay ki ba ula pen em ula sispa un ai ka jing ai bat da ka jing ai un pendan kam yang ai pi hang ta
Barang tanggung pendan kam yang ni. Bangin long taki start, but dah kejing start bangin pelayo Jesu hakikam bagi jing tray ka bangi don. But dah kata kejing long baka jingem kajing hot yang ni tolong ki start. Tolong ki start wat long pi ki bebej. Di to blame yo ban kerku yang ni wai pi wai ka ke por. Yo ban don akan ke klub mat akan ke jieseng. Tongin perkhat baha. Ya kene ke sithi ke bupo. Kaba kumnungin ke jing Kristan. Hakini ke singi bamanta. Ka jing Kristan. Kaba ngedai ban hakini ke singi manta. To ngin ya ke jing ai ka bor ke jing kan job nang ni shakamat. Batu ke jing syai ke jong Chris. Kan ai bor ngi bangila balong ki khon ka jing syai. Batu ngilong ki bastad, bat kita ki bastad, ngilong ke jingker ku nak benta ke buram ke jong play, ublay unker ku tungin ya duai. Atrai Jesu bakar be ijo nak por ngi aingu ye be ke nak khleman. Ya ke bangilio ban ya te yes lok i ke tien ke ke jong be. Try to kren hangi wei pi wei ke nak khleman. Bangin sautu ya ka jing plan ke jong me ke jingem ke jongi. But ya kejing pelan ke jome kejing temu ke jome na bom jikot cebom jikot how Christ Jesu. Ya kata kejing penem. But bangin pedang ya me komunong penem ke jingem ke jongi ko Jesu be. But ben ma be ki pop ke jongi. But ben pelong yang ki kon ke jome. Ke be i ya me ublay. Try ngin long ta ki kon ke jome. Ha bom don ke jing i hang tangin ai ke jing i. Bangin dwai ro ke port try. Bangilaban jai kum ki kon ke jing syai. Hakan ke pertai ke betum. Hakan ke singi membenta. Gen pen syai. Ya ke jing syai ke jamu Chris. Bakin yo pedang jamu Jesu kono penem. Bakin nak ke benta ke kerteng ke jombe. Bakin long ke nong plai mu Jesu. Try pelong yang ki kon ke jombe. Ki bastan. Ki basyampang. Ke ke mon ke jombe. Bangin sautu ke ke mon ke jome ke jingem ke jongi. But bangin sautu ta ke jing pen ke me kwa na ke benta jongi wei pai wei. But da ke jing pen mela ayangi. Bangin ta ke jingem ka balong jingkur ku ken. Haka lang ke salang ke jongi. But haka perthai baro ke wei. Bangin ya lap ye me Jesus Christ ta ke jingem ke jongi. But baki wei ken yo like. Bakin yo mat ye me Jesus kum long pedem. Haka kerteng ke jong Jesus ngi duai. Amen. Amen. To blame kerku. Ngai try la kerku yang ni lamba kini gigi kentian ke bakodor ke jes lok ke jingkan tu kan paham ke bangla yo nai pastor be jengi blame kerku lo jong syakri ru manginang yo banya ai ke jing syakri hagis ngi ke rangwan. Ini penwai ni kejing yeseng kejing ya kan step de kejing ruai ke ba saus pasifo kejing ruai ke ba saus pasifo agar padi ke music team ke worship team jeng ikan yalam ni kejing ruai ha ke sur jong kejing ruai amazing grace bading ketang agar padi ba ibisatun mustam khot padu indio ban penwai ban kerku penwai ni kejing syakri kejing Nyelang irwai bo saus pasifo tang ji sulong jing im jonga don jing kemen bom lakot jing i jong ukatu janga kan yai ne bom jukut ulong ga jing kermen jonga jing kermen ba janai tang ji su upelai lu janga ulong jing syai pernai ke jing syai ke bangilo sungomentan kawan tanu ji su hi Bulong jing syai. Tung yang lang yerai ni kejing rai ko sospa sipo. Ang Jesu long jing in jonga don jing men bon laku jing i jongu katu
Ulong kanji gerben jongka jing gerben ba janan anjing super lanut yana ulong jing shai bernai ulong kaba lang ba shisha ngam don kam tagawe pa Main budi wal masisha Kantin jombi aba Ulang nom sim spa on jiku Ula pernah nun Indra Budor Iwan of Machume, Yai me go pa, Namaria go me, Melakren, Limbausha Creed me, Yakaku Bor, Cabribian, Yagan Digim Christian. I try your up Yangi Paro, or I know that I could breathe, give us time. Give us champagne, give us hope for Yaka Jinging Long Jim, like a year day, but me could try. Bagaimana miat kalau ke jangka mon, jangka jiat dan ti ke jeng em jangi, ngin long ki priu ke jeng medisya, ngin dan ke dan nun ke ye jeng mebat ki mana ba ya ke jiat dan ti jangka jeng em ke jangi, bagaimana long resisya ke khun ke jeng om tang ke kerteng ha ke balang, hendra ngin long resisya ke khun ke jeng kupang, ai bor yang ki perangai baru ha ke ne ke balang, bagum juru traya ke river ke way, bagi priu na ke balang ulai kenang san, ha ke long jeng em ke jaman sen resisya, Inyo ban long kinong job hagyan nanti hagi por baro. Try mana dorang kat mereka kubor kubor sel. Ahy bagai kau kubor kalau kerja kesan bor ini lang pai lang jong kebalang. Baik cuma ngej baro terpelak ke pertai. Try cis mukor aku why not to ay bagda kerja ay kamera biang kejong mensem koi jong play. Kerja bag jong play bopa. Lepas kerja serok babang macam musai bor. Kejong mensem koi to ay begini lain. Kin long kena era ban kesan bor. Ya kerja yang ini maki sih kerja bor nang di sepat. Mendapat hal kata.